Hublay api baro ngade imarina kashnong trajonga day na lightera man nga plyang sungo bahaya pi baro asya kani ka channel jonga lightera roots pila juya pyrthuh kai baha ka jingshad football nongìalehkai kinang omtang ban kenjat ya ka ball hynrei kinang ban shad de bat teng ka jingshad jongki ka pensa jingken mau ya kini nongìalehkai Thì ada Kane ban nga ini pyrthuh kai kini jingshad baning kong jingshad kedam ujian ubadai nakatim Ghana pila ya long ready we are like kedam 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 hey ya syatet no mo mentah kumno kumta kamdai pleng fi kabasok ka jingshad ba arpat kadai gane ka jingshad kelanjang ka tim Sweden peit se ka jingkemen jongki haba ki job ki pen ki iki kejad ontang ban tap gol ne nongìalehkai football hynrei ban shande haga ju kapor long kumba ki practice ban tap gol dai ti ale ken ini pyrthuh kai ka ni jingshad Kenti kelan ki kejat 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 ade sungguh tenat bah pleng kata ke jingshad sungguh kuasa nge syuk tapi ke jingshad balai pat kadai ke jingshad thapti jong ka Emeline ke badai na ka team France ke jingshad jong ka kapan iba kalok ka bachelor bad yo jing penslur na ki paralok jong kade piar kikti thapti kelan shapo thapti pat piar biang pila ya yo kem mi ki kentap jong kade jingshad ngate ngased jing hi ngaban penlet jing mut ba kani kade ka team World Cup jong ka South Korea peit paralok lengo ya ka jingnang shad jong uni uan jong huan ushad kum bashad ha ka jingshad skate ki ju shad kum ne ban pen iya ka jingkemen jong ki haba ki yo tap gol pila ya kloi ini pyrshang mo ban shad kam sentuat pi namar badai ha uplang na shad ne haju pun ban nan shad kaliang no sya kan kaliang pi uni udai uhuan kuadradro ubadai nongìalehkai na ka tim Colombia kasap shad ba udon kadai kani jingshad zombie haba ki nongìalehkai ki kimen palat ti kimna klam dapen iye ka we pat kasap parit baria ka pakidon kum kani jingshad zombie haba pi pyrthuh hynrei kasok panyat kum kisnayam ngunang pi Ynda syupet de ikum kabasok saya pyrshang kai ma pi mo kaniru kadai ka tim World Cup jong ka Colombia ade kata ka tim Colombia ti kebun ba pleng nongìalehkai ki badan kasap pansyat ngin peit kai saya kani kasap syat jong u armeru pyrthuh mo ushad kumlu itenat bah baki shad renti bat ka isyong shid bah kata kurukum shad pila ya yo kem kenti shajrong kikti kenti shajrong kikti ka khamso tangba nda shad slam te du ring min siam pi bat ka longkum ka exercise ka ba ai bor bat ai min siam yangi uway pat unong shad jong ka tim Colombia James ushad ka jingshad ras tas peit mo kan do ka jingkemen jong habayo tap gol menta pat unsas dang bansyad kinong Colombia kinang ba pleng pi bansyad api mo ngan pyrshang pyrthuh yad kenjat
Yat kan jat. Oh. Ngalak let pat ban syat pun kelanya kikti ha kajuk kepor. Tang ban dah syat slam ya kata jingshad te. King bayong pi kekle. Wat ya klet ban ya pyrshang mo ya kena jingshad. Ale Kane ni peit kado ya kani jingshad jong ukader. Ubadai nongìalehkai World Cup jong ka tim Togo. Ynda peit ya kurkom syat te. Thap i kum bayat kan thi ka kangaroo himo. Bat ngataray tang kibaklan ko wa pi hila ban syat kum ni. Wat la kata ali fi ni pyrthuh kai kani jingshad. Ade ka pleng pi ngalei ngam la ban kan thi bat kadem kum ni. Kani jingshad ka pen so krai bahai kilibong. Kat bangapat nas ngokum itu ijakot penban. Ngandek kan thi no asya kapung pi. Ti bye bye. Saya Syungsuk Baro, besngau bahawat klet ban subscribe, haga channel jonga, like terra roots. Bye.